Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka dorbar shnong Nongrim Hills hanagasngi kalmi shakmat ban penpau bagajing keno OCM ka KHADC bayak NOC ba ai ka shnong kadai ka ba ai tang urang ba shnong kalong ka AKA ka be lambakla kinong yalam ka dorbar shnong mentagasngi kalmi shakmat ban penpau bak NOC kamdei ba ai tang urang ba shnong hendai kadai ka belasoi de urang ba shnong bat kir khot jong ka dorbar Uba bantli nari habakran berkinong tho khobor uloong banakalyang kashnong bat kidkhot executive committee kila dapha yak NOC show CM KHADC handai ka jingkran jung u kadai ka basukran lapla hakabedei ka jingbu yak blinket uloong ba kajing I NOC jong kashnong kamshim la ai shaka blinket handai kila ai shaka wei kalong kami khasi ka kong vanita kurba ka bedei ka franchise bat haba kawan shaka shnong ka dorbar kalakali La kitikna banyo NOC na ka KHADC namar ka shnong kamkwa balada ki I NOC ka KHADC pad kanam ai jimenjur. Shushu urang wa shnong ulet hu bahadian baka blinket karashna yaki ek jinon kam kani kalong me kalawan IT no ek NOC bad ka shnong pad kala IT no ek NOC shakaway pad ka company badai tried u khasi ka MSSO hakaba u director udai uba meban nongsi. Uba nari ulaong ru bahayang dorbar jong ke KHADC UCM ulakran syai bah kanu ka kam ke betre lang bat ukhasi ke district council ke ai ke reading license ula ongru bakum kirang ba shnong habaki shong ha shuki ki pet ru ya ke jing e jong ki pat ba kham tam ki kop shilyang sem shilyang ula ong ba UCM ukran halor kita ki 100,000 tali ki dukan ke jing kali kami hatu kita ki 100,000 kat nungut ki dei ki khasi Ulang habat thiet tiar hanong ba shilong ki yo bet yakador MRP om judan manu ban yo duna yakata kumta ulang ba ka district council ka de ban nei ban wa jingtip yakadaw ka jingkyu dor ki mar ki mata hakawai pat kalyang ulang ba ka KHADC ka INOC ban bu yakabar bat yaka grocery store ka betri lang kalong me khasi bat ki barjila wat haba kila batha ba ki dor ba shnong kimdei ban INOC ban bu yakibar Winston Tony Lingdor ila ai ka be dei bat ka tu ka issue jong ka blanket na kaliang jong ka dor basnong ngim sim kirki namar ba ka ka rai jong ka isi ti gor ka we te hadin bakalami itu micim tayo nila khat isi kirki hi bat ka isi hi namar ba ka ka rai jong ka executive committee ngamla ban chu jubab hi marwe ya ka ai ka ba mi hapo ka media kumtang ngai shong haka executive committee bat ka executive committee kabangin la long min si Tuesday kala ai boring bangin lech media kum ka team jong ka executive committee dor barshong nong ram health bat hakani ka por pila bang sakihi ni don ki khot ka executive committee don na pedeng jong ki bamlai henre babun hin ni la don hakani ka por te kalong ka ka ba ni kum ka dor barshong nong ram health ni smo no men sim anum ong ba ni penren henre ni so no men sim ba kat ta kli jong ka bat ba sensyar ya ba pe nong sensyar ba pe ya ka ba ha kamian jong ka ri ba ke jaj ben rio bat kham tam ya ni kum ka jaj ben rio khasi ba ro ko we ba ka mi kum ka to ka press statement ban shu ong ba ka kot kampat poi sha ka office ke jong i Henry lakren lapla ban keren klem ke jingtip ya kita ki bangi lale bat nam tip ke ka down re nakaliang jong ka executive committee ngani thui pi ngila ai ya kata ke NOC bat kata ke NOC ka bangi ngi ai kamshim ngila ai direct sha ka kerteng jong blanket grocery delivery ngila ai halin ba jong ibe na ki applicant ibade franchisee jong kaneka blanket bat ita ide kong vanita kurba bat habai wani ini namta kaneka NOC rengkat bat kaneka company blanket ngala da kali yaki te pi tikana banyo ya ka NOC pat naka KHADC nama ngim kwa bala dangi ai ba pinsha reject bat ilai ka kentin pun scam man ong ba kamdon sing banyo ya ke NOC banyo ya trading license na ka KHADC ikong vanita kurba no isa po renja
Ti hadian nanta bangil adap ai kani NOC hadian kat tu kat ni por pat I hadian ba ka kani ke blanket kelas dang banya ye ki jing sna ki jong ki e tu ti ki iwan no ban serenda no ye kata ke NOC ti hadian ba iwan serenda NOC yang bangin miatre langsung ber ke blanket ti hadian ka isi kala ai no pat sa ha ka we ga company jong ki khasihi kata kaba dei jong ga kani ka NOC ka ayu ka dei jong MSSO kaba director dei ba meban nong sit te kani kolong karai jong ka executive committee ban ni ana mar ni I ya ka e baka ki HDC kelale bat la kren ro do CM hapo ka council hapo ka session ba kanu ka kam ka bay trailang bat ki khasi ki kloy ban ai kata ka tring license tingin ba kata hi ka bangisim bangis ngutu kala don ro ka kikot ki ba ki pha na kaliang jong ka ki HDC ha ka bay day bat kani bangin nom ai NOC yekinu in company like no stang ki bay tray bat ki local lana ki brio ki banang ni tingin ki bat ni bot ya kata ka jeng tentu ke jong I la ni ka direction ke jong I bat ni lale kumta te ka executive committee ro namar balai ka shim ni kani ban on ba kani blanket ngani thu ipi namar ka kada ni pet abang ni syong ha kani ki shuki ni pet ro na ka banta ka jeng ba jong ukup siliang sam siliang baru nong song snong jong kani ka ri ke jong kampang ko sarshula ladai kren kumba ka I CM yong bahkan kita ikta ki sawajar li ki dukan ki badan hang me po sarshula tip ki don shisha sawajar ne ngam tip ya kata tambah na kita ki sawajar lu kat no ki dei jong ki ta ki para si ki jong ni ngan haban tip ru ya kata henry ke e ka bang ni kum ka dor bar snong ni kam per khat rang ba shushu kolong ba ni per khat na benda u henry la nong song snong hapo kan ke shilong ke jong ni bat na ki henry la kum ba saulak ki dei ki working class la ni ki batre shitom na ni ki bade ki middle class bat ki lower class bat na pedeng kini ki saulak kumba arlak shiteng lele ki dei ki batre men step bam damit ki batre men step bat bam damit ban thi di khabam ke jungki ngia kran na kapor shakpor ya ka jinghiran ka percaya ma ngia kran ya ka jingkiudor ka marbam mardi ma nrei kanu kasian kampat judon ba nakaliang ka sarkane nakaliang ka district council bakin le ai halor kan ke jinkio ki marba mardi for instance nga chu tu ipi bat pinsaki daladi lada philai tang hang te hiyo garo phinthiet so balancha phio prapo tingka national shis pan ro ko batade ke ai hum kita ngem par research din sha ka district council ke di ban research ki ni ki baro te ke ai ka da bangi kran ni nei bangi kwa na ka blinket ni ai ka ni ka NOC ya blinket kalong ba kumal akran siam yung arko do aku persen ki ai discount te lada arko do aku persen ke discount ki yo kinong thi menta ukup siliang usam siliang bapli kini ki arlak steng ki brio mo ki ba training step bam damia 6000 si teo kinlut pe ke bai bam hai yang juki aspa tingka kelalong ke saving na kementah juki kat no kan yarap ya ki Bartolot kamay kay jingas nguthu ya kata nama balay ngi kum ka dorbar no ngi don ki staff kum basaw ku crown ki batray po ka dorbar but haba ni siu tulop iki lada pensiu tulop syuaban kut benai ki lawan man pan advance ni suthu i ka jing kordet ki jong ki jing hiran ki jong ki te haba don kum kini ki iki la ki ba ai jing yarap yu duk usuk hato pim kiner ki ha ka jing shisha ni de ban perkhat mo ngidi ban perkhat out of the box ndai shu pangin perkhat ba itai jingmut jing perkhat iba lengkot tang hang ni mo ha ke jing shisha mai I kum UCM jang pada council ila dei ban kren man ni kini ki dukan ki ba ai wholesale ni ki taki nong khai ba he mo ki ba don kum hayo hapal tan bazar ban ai shu ka discount ni namar lada phithit tiar hang ni shilong phinum phin yo ba ya dor ba MRP be pajudan menunggu bandi hapok jong ke MRP. Te haka jing shisha ke MRP ke tu ki angka maximum retail price. Ke maximum retail price. Nrai 4 dan ro badi pat ya ke minimum retail price. Lani kata ka dor ke ba. Kila sutu la yo nang tu ban ai discount ka tu. Nrai la pilih tang hapok ba ti pin I ki discount. Babuon ki dan. Mo la pilih
kum haki big bazar phile watang hang ni ru ki vishal kat no kum ka vishal ma vishal megamat ka ai kat no ki discount ken rei baro ki bri kimla ban le sta se vishal rei la da kadan ke Blinkit baro ki yo ya kalat ban yo ek takador ke batat te kum tangi na kaliang jong ka dor bar sno no rom hills ki kin tu ban ye siam ba i dei ban yarap ye kini ke ki dukan sawaja ba kiro ken la ban ya compete ken kan long monopoly market kan long ka perfect competition market in bang apa economy kenang ba kini ba di dukan ro kemiap hi nomor ki don hi ki badang thit ina dukan ki ba sultanat ban thit dukan ki thit ki ba sultanat ban thit online ki thit online ki ba sultanat ban pha delivery ki pha delivery nomor ki kita ki bun ki items lai ba ki bri ki kwa hi ban lai na dukan ne rei ladang ni ken kulum ka ai jing rap ba ke rap sibun mo ya kayo kakot jong kamtam kini ki boduk besok ki bani ni aket dengan pat yo ban kali jing tip nanti enrai kila sim ni no si nang ni bad kila apply ni pat apply kata dengan pat tip kumo ong si ECM ti mat yo kim pat apply nama ba impat oi ong ba kampat poi ha kami ki jong yo menta kala poi ngam tip ya kata tambah jadi kata tinggi nak kalian sampai executive committee ni lah ada baik. Kalau dalam bak lihat menaikkan bak usia ukuran nolak keren begitu, kita ikan bu. Nani om bah kampat poi sa kami ke jonga ba kata ka Blinkit kan apply kata ka trading license. Henry ni so thu ba urang ba snong nong rum hil ula ai ke no si bat ngin ngan ya thu ngan pensai pi ke no si ni ngim ju san tang marwe. Ni san la kum no sao san mut ha kawi ke no si. Namar bang pensisya ba kata kadai ke ba la ai na ka executive committee namar urang ba snong marwe la da kami ru kadai bang ala keren ha ka jingalang ka ba mensua ha ka por ba iba tinwel kar bang kwa dua blai long siam kadai bat iba pol do ilong kom u tweet u em tweet la keren ni kami ba ya ka NOC hi undai ban san tang urang ba snong la kum no lain mot urang ba snong secretary snong bat urang ba dong concern kidi ban san te kadi ju ngila da buat ya kami la slam ba bat niat entahi bagani ka isi ba mentaro ka direct e ju bat ngila le kum ju bat katahi ka jing ong pat ka jung ibo urang ba snong ai ka NOC ka long bangasan maroi ngam sim sai maroi ngasoi ringkat pak sekretari orang bakdong bat ki member ki ba misalnya ka Lapna mo hindi jung usil kuat membunuh subjek kan sawan harawi bat ha ka nyau tarik ke bangin sadan ke jingelang ba ngan sakomen sendiat ha ka baide bagani hadir tambah ni akran ni ka baide bat kani ni nakaliang jong dorbahi ni ya kata nomor 8 kambor yang ni daka dorbar sunong hibor koi bat ni trailu da ka jingtip jong pada ndai hi bangi shu tre PE ki rang ba ini di chief advisor jingi nang tai ba GMC di rang ba snong beren ba i executive member hi jong ka executive committee ba kit mo plang ba di secretary ba ini hi rang ba dong ba ki executive member ki ba dong rangkat hang ni te ka penpau ba kam sim dei ka ra marwai la ni mana tam da simet itu na mungkin pula pleno Henry ngikirmen bakal clear kumbang ala keren ya pi ngong kani rap sibun ya gibaduk besok lada aku mo ong si em yang ban arko hadu arko arpersen ken mo pipi si hajar tingka arspa tingka kumba arspa tingka ka de ka saving nak minta juki lada keren ya ki babit babiang arspa tingka kampat don e Henry nak minta kum kita ki staff ke bangingidan bangai arspa tingka ki lakmut sikit lah lakmut sibun lah. Ini kong kerba try lah punya yang Blinkit eh. Tapi lah yo pun make a trading license untuk council beli serendon oleh ke NOC. Ngarong ngam tip hai gani nama ba pindawa jing tip ha pin sa tip nama ba ngam tip ke gada ini kong kerba nama pot bi wan hibat ilok jung ibadan pot ko VP nyam kwa bensin perteng badan hi pot ko VPP bat kata hi ketika assurance pot bi fu ni ai bi sitom i samla banwan i fu ni ngai ong ba ngam la banwan te ring la ai nama balawan ni mal book application ringi haba la don ka application ni pet haba ni snu tu ni pension nong rim kadai ka babiang habin mangila ya tai la ya discuss la ya tai sani ha iki baro ni syamba kalau tu jumun toy mentala da shubu don ki bawan di khaw mo tad do kumi kita pin u khaw ba ka do ka batat
kum kata try ke council company ban ai NOC company ban ai trading license ada kum kita kiwan ki ang bangin IP kini kidor ngatrai kata kan nyarap yu general public ma yu pai hi boro no hamtam ki wa duk besut no Ini tu kita di boy deh. ki boy katu go badan menchua ya ya la kajong kitu kindan bat mantaru kini ki bakin recruit kin bun hina po shnong hi kin bun na po shnong wat ki batrai hapo jong gane ka store kin babun hi kin le shnong long la hamtam ki kna si dan ai kam ai jam ki nama ba kum baka jai ki don ki kies ma ki bala kila ai trading license kum be de bat katuka parking lot apo dan kiti katu hak bala itre lambat brio bana jala bat ubam de khasi ma te kum kitu ki te kaniro ngai i kalong hak ta ko te kadai jadi konsul pat ka ban pej ka ban bisha ban pej ya kata ka kalong hak no ko ka atrak na em ya kata ka benemi ak na mo badon ka ak mo kata kadai ban pej pat makake kadai ka ban ai ka concern bakat do ni ai ke NOC ni ha ka jeng i kum ka dorbat lani kum ka executive committee ni i ya itu ki baro kum tu bat ka ka ban penmentoi lani ka ban benefit ya ki pat ba ni pej ya kata henry ka ha ka bai dei bat ki kot ki sla bat kum nu ban ai pat kamut ba ai nu ai menta mo NOC nu do ubar jela pinju ong bet ka ni wala ai do ba sunong dei ban ai kam lo mu ta ki ru ki dan ba pe pen shong nong rem ya ta ya pe ka ba don ji mun toi ne em na ka ban ta mong shop sunong jong ka jela mai kum ka lo mun ta la da pi pe ya kam tam ha ka ba dei bet ki factory ki industries le le te nim dan ki khasi bat kam benefit hero yu khasi madang ikran ya ta kum kita ki ke te henry ha ka ba dei pat bot kamar ba mardi nama kani mundang balalat bahap ban thit be kadi necessity bat kolong bahasa essential ma phima alat muklam ka ba te wat iki jam ki bri ki dang thit online nama bakata te kat no tam ka ba amre da kata nama kani ka jam dang thit ulong mo la don ka barim phong da ka barim ulong te ka bam te dalut khaw phima ulong ma nam thit khaw phin hap ban thit khaw dam don dai phin hap thit yu dai long ta ni pe nama bakani kadi essential bat kadai ka ba ni don kam baik man kasi no kapoi ba ni la da pe kita ki baro bat kadi ka badan man ta ka store kadai ka balong convenient ha ka parking ka ba he ba ki scooty ne ki kali wat ki truck la da ki wan no ala ki truck ha jo por kan ta ya ka surok le ka wan apo shnong po ta ni ya na ko la ki no ya le ka shnong no le thì ha các bạn đi bắt cái tu cái nó si thì các bạn ngar mam la ban so tu ba ban ngur kom nama ba ha ka por ba ni dang shin ki dang shin ti ki la pha to cái circular sabaro ki darba no so bang ba no ba pin num ai NOC wings tu ni ba ngam tik kan pilih ki ba apply bat kabangatik ti kadi lang kowe ti kata ngam dan comments manong nama ba ngarai pin khamtip khamha mo pi la de hikeli man nai ki nong ai ni che ni ka ba ai mo na kale ni den re ko ide bat kata te ngam tip chu ban ong so thu chu ban nam man cha hai mo ko Mungkin ni ba ay district council yang kan? Apa? Katong ka jingmi bay kran ni CM ka na oma itu hapo ka interview ko joki ang ba lai ka ayu ba partnership kasi ba ni kasi Yang ni ba? Mana ka senang ka samai? em ngam tip national Ako din kamha. sama but kita ko ka ayu iya tu mai iya ka to ka interview bakadan ko ka online ka home delivery bro ka ini grocery baki ada dah kayak mesti. Kembali apa yang jom iway long ni kasih bat ubah lah. Dia komunitas di ada. PE kuno ini kan itu slow. Mo la ni keren ya si sha kan kita atrak haji sha ong ba pin trailan apa ni ya
bani makan wala yung kata ni kata kata saya ada jing sepuluh jom lipat wala berarti ki pensiun kata kok kawan kadang si syaro kata ke bohong ke joint venture joint venture kasi don ibarat kata kalau legal ngomong kalau illegal tambah ke dan ke jing ba MOU ke jongki kami memorandum of understanding jong anu ki partner ada local but non local ile ki ju sign ya kata ka partnership deal ka ba ki dapat pau ya ke investment proportion jongki mod kala belum 20-80 kala belum 30-70 lagi 50-50 dari benda ni kata kenang ba long kaan kai itu ya kita ki Bukan ni kam kontrak kita ki kontraktor. Kalau ki berbala berarti kata kan. Ya kata kan kapasiti mah syubu bahaya lagi sikro deh. Ile ke joint venture. Tak an ke syah kata. Benar. An nama boleh baik. Ketika don investment nak baru ahli. Ketika keipat ka investment ke bagi don tentang mau 20 80 30 70 ketika profit kawan akan tak terkom. Share profit.